Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program, Daily Devotionals jong ka Good News TV. Ka program kaba wan man la ka step, ïa kaba ngi ïoh ban ïa puson, ban ïa pyrkhat lang khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kyrmen ba kane ka program ka jong ngi ha kane ka step kan long kaba long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei, ïa kaba ngi ngin ïoh ban mad ïa ka bor ka jong U Trai. Bad nga da duwai ba U Trai un don ryngkat bad phi iwei pa iwei ha kane ka step lyngba jong kane ka program. Ka jingïapuson ka jong ngi ha kane ka step ka long ka jingïaineh ha ka jingduwai, kaba la pynshong nongrim na ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7. Ki ktien kiba ong kumne: To pan te yn sa ai ha phi, to wad te phin sa shem, to tied te yn sa plie ïa phi. Ka jingduwai ka long ka bynta kaba kongsan ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Ka long kumba ngi ring bad ngi pynhiar mynsiem. Kumba ngim lah ban im khlem da ring bad pynhiar mynsiem, kumta ruh ka long kaba eh eh ïa ngi kum ki Khristan ïa kaba ngi ngin im khlem ka jingduwai. U Martin Luther u ong, "To be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing." Ban long Khristan khlem ka jingduwai ka long kaba kumba ngi kwah lane ngi mut ban im khlem ka jingring mynsiem. Te ka jingduwai ka long kaba donkam haduh katta katta. Haba ngi peit ruh ïa ka jingim ka jong U Jisu, U Jisu, mynba u dang don ha pyrthei, u ju duwai man la ka por. Bad ngi shem haba ngi pule ha baroh saw tylli ki Gospel, ngi shem ba U Jisu u ju ïai duwai. Bad u ju leit ruh marwei sha ki jaka ba kynjah lane u ju leit ruh sha ki lum kiba jngai na ki paidbah bad kumjuh ruh na ki synran ki jong u bad u ju duwai. Ïa kane ngi lah ban shem Mathaios ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 23. Nangta U Jisu ruh ngi kynmaw ha shuwa ba un sdang ïa ka ministry ka jong u, ka kam ka jong u ha sla pyrthei, u la leit bad u la duwai bad u la shah jingit ruh 40 sngi bad 40 miet. Nangta U Jisu shuwa ba un shah halor jong ka diengphna ruh u la duwai ha kper Gethsemane. Ngi ïohi ba halor jong ka diengphna ruh U Trai Jisu u la duwai na ka bynta jong ngi. Te ka jingim ka jong U Jisu ka long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kumno ba ngi dei ban duwai. Bad ngi shem ruh, ngi tip ruh ba haba ngi duwai U Blei u shah shkor ïa ngi. Ïa kane ngi lah ban shem ka shithi kaba nyngkong u Petros ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12. Ka ong kumno: Naba ki khmat ki jong U Trai ki ïalong halor ki bahok, bad ki shkor jong u sha ki jingduwai jong ki. Te ngi tip ba U Blei haba ngi ngi duwai u ïohsngew bad u shah shkor ïa ngi. Bad ngi lah ruh ban shem ïa kane na ka pharshi kaba U Jisu u la hikai shaphang ka riew kynthei bad u nongbishar. Ïa kane ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 1 haduh 8. Hangne U Jisu u la kren da ka pharshi, bad u la hikai ïa ki synran kumno ba ki dei ban long kiba ïai duwai, ba kin ym man thait shuh. Hangne u la ïathuh ba kumno ba u don uwei u nongbishar ha kawei ka shnong, bad uta u nongbishar u long uba sniew, u bym sheptieng ïa U Blei lymne u bym burom ïa ki briew. Bad ha kata ka shnong la don ruh kawei ka riew kynthei, bad ka la ju wan bun sien sha une u nongbishar ïa ka ban kyrpad ïa u ba un wanrah ïa ka, ba un leh hok ha ka jingim jong kata ka riew kynthei namar ba ka la shah leh sniew ha kiwei. Bad une u nongbishar um ju sngap ïa ka. Hynrei kane ka riew kynthei ruh ka long kaba ïaineh, ka leit shi leit man la ka sngi man la ka por sha uta u nongbishar. Te ha kaba khatduh une u nongbishar u ong kumno? U ong, la ngam sheptieng ruh ïa U Blei bad la ngam burom ïa u briew. Hynrei pynban namar kane ka riew kynthei ka pynsngew satia ïa nga, ngan bishar hok ïa ka. Ïoh haba ka wan khlem da pud kan pynsngew kyllut ïa nga. Te U Trai u ong kumno pat, U Jisu u ong kumno? Ha sngew kaei kata kaba u nongbishar bym hok u ong? U Blei te un ym da bishar hok ïa kita kiba kyrpad ïa u mynsngi bad mynmiet, bad u shah slem na ka bynta jong ki? Nga ong ha phi ba un bishar hok ïa ki kumne kumne ruh. Hynrei ynda wan u Khun u briew un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Te U Jisu u hikai ïa ngi ba wat ki briew jong ka pyrthei ruh haba ngi pan ïa kaei kaei ki ai. Te katno tam U Blei jong ngi uba shong halor jong ka khet u ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi bad un ai ïa ngi ïa kata ka jingbishar hok. Hynrei ka donkam ïa ngi ban don ïa ka jingngeit. Ka jingduwai bad ka jingkyrpad ka jong ngi barabor ka dei ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingngeit. Jakob ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5. Ong kumno, hynrei to un pan ha ka jingngeit khlem da artatien ei ei ruh em. Namar uta uba da sngew artatien u long kum ka jingat phyllung ka duriaw, ïa kaba la beh da ka lyer bad ba la pynshad kynting. Namar wat ai ba uta u briew u mut ba un ïoh diang ei ei na U Trai. U briew ba synrop mynsiem, u briew bym neh ha ki lynti jong u baroh. Te haba ngi pan ïa kaei kaei na U Blei ha ka jingduwai, kynmaw ngi dei ban pan ryngkat ka jingngeit. Khlem ka jingngeit ngin ym lah ban ïoh diang ei ei na U Blei. Bad haba ngi duwai ruh ngin kynmaw ba ïa kaei kaei kaba ngi pan katkum ka ktien ka jong U Blei ngin ïoh diang ïa ki, namar baroh ki kular ki jong U Trai ki long hooid bad amen. Ïa kane ngi lah ban shem na ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong bad kaba 20. Bad bun sien kum ki briew ngi duh noh ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi duh noh ban ïoh ban mad ïa kita kiei kiei kiba U Blei u kwah ban ai ha ka jingim ka jong ngi, namar ba ngim lah ban ap ïa ka por ka jong U Trai bad ngi kylla dien noh shiteng por. Mathaios ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 8 ka ong kumno, naba baroh uba pan u pdiang, bad uba wad u shem, bad uba tied u plie. Lane uei u briew uba na phi, lada u khun jong u un pan ïa u kpu, un ai da u maw ha u? Lane lada un pan ïa ka dohkha, un ai da u bseiñ ïa u? Namar kata, phi kiba long kiba bymman, phi tip ïa kaei kaba phin ai ki jingai kiba bha ha ki khun ki jong phi, kaba katno tam u Kpa jong phi uba ha bneng un ai kiei kiei ruh kiba bha ha kita kiba pan ha u. Baroh na ngi ngi ïoh diang ïa ki jingkyrkhu ki jong U Trai kiba bha bad kiba kynsai, namar ba U Trai u kular ban ai ïa ki ha ngi. Ka ktien U Blei ruh ka ong kumno, ka shithi u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 ka ong, wat khih khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ki jingduwai bad ki jingkyrpad lem bad ki jingainguh to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut ki jong phi ha U Khrist Jisu. Kumta, haba ngi don ïa kaei kaei ha ka dohnud ka jong ngi, haba ngi hapdeng jong ki jingkhuslai, hapdeng jong ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw ba ngi don ïa U Blei uba ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi, uba kular ïa ngi ïa kaba u un jubab ïa kita ki jingpan ki jong ngi. Bad halor jong kiei kiei baroh ruh, wat lada ngim pat ïoh ïa ki jubab ki jong U Trai mynta mynta ruh, hynrei U Blei u kular ïa kaba un ai ïa ngi ïa kata ka jingsuk, ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang, kaba palat ïa ka jingsngewthuh ka jong ngi, kan ri jai jai ïa ki dohnud ki jong ngi. Namar kata ngin ïai duwai wat hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen, hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Namar ba kumba u Charles Spurgeon u ong, "Prayer moves the hand that moves God." Ka jingduwai ka pynkhih ïa kata ka kti, ïa kata ka kti ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpuson ka jong ngi ha kane ka step na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me kein Trai sa shisien na ka bynta kane ka step ïa kaba ngi la ïoh ban ïa pyrkhat, ban ïa puson ïa kane ka ktien ka jong me kein Trai. Jisu ba kordor, ïarap ïa ngi kein Trai kum ki briew kiba tlot hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh ki jong ngi kein Trai, hapdeng jong kane ka pyrthei kaba dap da ki jingduh jingkyrmen kein Trai ba kordor. Ïarap ïa kaba ngi ngin lah ban duwai, ban ïai duwai, ba ngin ym man thait shuh kein Trai, ïa kaba ngi ngin wan hajan jong me man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi kein Trai ba kordor. Hikai ïa ngi kein Trai, kaba ngi lah ban pynlut por ban ïashong bad me kein Trai, ban shong ha ki kjat ki jong me kein Trai ba kordor, ba ïa kaba ngi ngin ïoh ïa ka bor, ïa kaba ngi ngin ïaleh ïa kane ka jingim kein Trai ba kordor. Lehse ha kane ka por don na pdeng jong ngi kiba la man thait noh kein Trai, ki bym don shuh kata ka jingïadei bad me, kiba la thait noh ban duwai, ban pynlut por bad me ha kane ka por kein Trai. Nga duwai ïa kaba me men ïarap ïa ngi ba ngin lah ban kylla bamut na kata ka jinglong kein Trai, ba sa shisien pat ngi lah ban ai ka por ïa kaba ngi lah ban duwai, ban pynlut por bad me kein Trai ba kordor. Bad nga da duwai ïa kaba me men isynei ban don ryngkat bad ngi ruh kumjuh lyngba jong kane ka sngi baroh shi sngi, ïa kaba ngi ngin pyndep ïa ki kam ki jam ki jong ngi kein Trai, hangno hangno ba ngi ngi don, kiei kiei baroh kiba ngi ngin leh kein Trai kin long na ka bynta ka burom ka jong me kein Jisu. Map ïa ki jingduna ki jingpalat ki jong ngi, hikai ïa ngi barabor kein Trai, kaba ngi ngi lah ban pan katkum ka mon ka jong me. Naba kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Amen.